Hello, welcome back to my channel Umar Lokal. Tapos kani ka video nga discuss sa pang kato ka case jong I hybrid ibadang sudah jaha kani kari kasi jongi. Tapos ka bahay bat ka report balawan ra da ESP pisnyo kumno. Pisnyo hun ne kumno saya comment section. Tapos kani ka video nga pi ki comment jong ki kato kani ki pajba ki ba bomsnyo hun ya kani ka report balawan ra da ESP bat ki comment kumno bat kisnyo kumno halor kani ka report. Te perlu yang pe ya kan ni komen jog ki pom sno hun ya kan ni ka report balawan ra da ESP ni ve ong dang don ba ubu re wat benya be ho o ngim sno hun la da ka kutang kom tong ngim sno hun ini hybrid ide banyo ya ka jing bisar hong ma balai ya ki barjla khamtam ka case jong ka sonam ki le hado ka to bar ki pi ya le stom ban wat ya ka ka jing sha hado ka to balai ya ini hybrid kim la ban le mo te la da ka ne ka case kan kutang kum to te ngi ki paj ba ngi ha ban mi sakmat ban badawa ya ka hok mo par kane ka we ki ong kum ne ka ka barit kum no ngam julop nga te ngam padyang ya ka ne balai pat ya ram bat balai ya tho ya ki kimi ki pa la da don ka jing mut snu ha ka jing shala da don ka ta ka jing mut snu de balai mo uthok balai ong ba uyo iya ka ta ka Scorpio bam don plate number mo balai uthok kum ta kane ka de ka pre plan don ki brew ka badon chalended mo tang uni hybrid uba khat lai snem uba tang khat lai snem ula ban le ka ne ka kamar we nga tengam padyang ne pisno kumno perlok saya comment section ini ve pat I kerpat ya isar SP ong sar SP lada pidai u khasisno pha pin shai da ka tin khasi khnang ba ki we ki bom slay school phareng kisnyo tholang hoi kanero ka dai ka badai hi ngaro esnyo ha ya kane but isar SP ide ban pin shai ha ka tin khasi na mar kane ka case omder ka case jong ki we ki barjla Hendrik kani ka case ka jia ha kari kasi jongi but ide ibru kasi jongi te ha ka jing sha isar SP ide ban pin sha ya report ha ka tin kasi ho ngasnyo ide ya kani te next ngi ya pe ya ka we comments ini we ong kumne tokit bha ya ki kebe ki pa jong u khna ho oi ha ka jing sha ki pulit ki de ban le ka ne mo khnang ban yo ya ka jing sha khnang ba kham sha sho yo le se ki me ki pa jong uni khna ki don khti ha ka ne ka case ha ka ne ka kaman pinya ini khna yo le se ki don daw ya ki me ki pa jong ini hybrid mo te ki pulit ki de ban le bha ki de ban wat bha ya wat pinya bha ya ka ne ka case ban kli pinya bha ya ka ya utu khna mo namar uni khna na ru ban kong ula dek thok lupa mo ula susna ya kita ki ai uyo ya kita Scorpio te yo le se ha ka ne ka sen ka ba aro uthok yang ken de kide ban kim de ban sangya eu bat kide ban wat bnya bha bat kide ban check ya ka to ka CCTV badan ha ka to ka jaka basna ya ka to ka building mo kide ban check kide ban le bha ken mo khnang ba ngi ki paj ba insnyo hun ya ka ta ka jingle jong ki pulit halor ka ne ka case jong ini hevrin ini we yong kumni kane ka de ka plan jong no re to kit bha ya u ho oi kide ban to kit bha ya u kane ro ngasno ha ya kane ka comment jong ini we fisno kumno perlok fisno hun ne em ya ka to ka report balawan ra da SP sa comment mo perlok hoi plok bon sin I la da dai ki case jong ki khasi bon sin ki police ki tlut bha ban trai kam ne wat ya jing sisa ha ka ba dai la da dai da ki we par ki jaj ban riu mo la da jia ya ki we par ki jaj ban riu ki barjla ki dikhare ki pulit ki smart bha ban tre ya ka kam bat ban yo kem ya kita ki badan kti te ngim pedyang ya kum kini ki jingle trut lane le jingle chlyang jong ka ai le jong ki pulit ngi dawa ya ka hok khnang ba ini hybrid in yo ya kata ka jing bisar hok mo khnang ba kitok ki badan kti ro ki de ban yo ya kata ka jing pin system kat kum ka ai te tangop ta pelok ngin saya kedu pada ka we ka video bat ngi dawa ya ka hok na penta ini hybrid we want justice